Hello paralok, sa shisien nga ïakynduh phi ha kane ka channel mo lyngba kane ka video. Te kumba nga la kular ïa phi mynne ba ngan hikai ïa phi kumno ban download ïa u AC Market mo. Bad naei ngin download ïa u AC Market mo, ïa une u app AC Market. Phi ïa une kumno ngin download ïa une mo, lane naei ngin download. Te kumba nga la kular mynne ngan hikai noh mynta ïa phi mynta. Te ngin hikai noh mynta mar mar mo, kan ym shim ka por, ngin leit noh mynta. Te mynta ngan leit hangne ha Chrome jong nga mo, ha uto u Chrome. Te ngin donkam ban download nangne na Chrome mo paralok. Te to ngin ïa peit step by step, ngin ïa pynslem. Te hangne te kato kajuh kumba nga la ai phi mynne, te phi donkam ban ai desktop site mo. Te da phi ai desktop site kam long mo. Te to ngin leit hangto, ngin search hangto, te ngin ai hangne kumno, ngan ai da u dak heh AC mo, AC Market, phi te lah wan. Ïa ka mobile jong nga ka lah wan mynta. Namar nga la dep thoh mynne. Te phi mobile jong phi lehse kam wan, te to ngin shim na kato. Te to phi dei ban thoh hangto mo. Te AC Market, AC Market, te ngan tan ngan zoom hansan, hajan ka long kumno. Te une ngan shim une na jong mo. Na une, une hajrong ne. Na to. Te ngan shim na to. Te to ngan ai hangne ha, hangne ki don artylli, hangne for Android, for iPhone. Te ngan ai for Android mo. Ai for Android. Te mynta hangne ngan ai cross. Ngan ai cross hangto. Te hangne ngan ai link 1, link 2 hangto don, te ngan ai kane ka link 1. To. Te la ai link 1 hangto, ka la phah download. Te phi donkam ban ai download. Te ynda download ka la ai hangne, ka la ai OK hangto. Te phi donkam ban ai OK mo. Kane. Phi ïa kane ba thoh OK hangto. Te phi donkam ban ai OK hangto. Te tang shu ai OK ka mut ka la download. Te da la download, to mynta ka la download, te ngan leit hangne ki dot lai tylli hangtei. Te ngan peit ka la download ne em. Te ngan leit hangne ha download. Te leit hangto. Te phi ka la download, oh, step ham download, to. Te nga ngan ym download shuh re. Ngan cross noh. To ngan shu download, to ngan shu pyni nuksa ïa phi mo. Te to mynta la download ta. La dep download te mynta ngi dei ban click beit hangne ha ba la dep download ne. Click to ka la phah ïa nga ban install ne. Install ta. La dep install to. Nga la dep install, kam long shuh install mo. Te ïa phi ka dang long. Nga da la dep, da la don da ne. Te la don ne mo. Te ka sa ai phi open to, la dep install ka la ai open la ïoh mo. Te tang to paralok. Te kynmaw kumba nga la ong ïa phi, lada phin download na une u AC Market shibun ki phin ïoh kiba shu ïoh ei mo. Ki apps kiba donkam ban thied na une phin wan ai free ïa phi mo. Ai free, lah ban ïarap ïa phi free. Lane lada phim lah ban download na poh Chrome kein. Te lada phim lah kino kino ki app ba phim lah ban download kiba hap ban siew. Lada phim lah ban download na poh Chrome phi lah ban leit na une mo, na une phi. Te kumto ba nga lah ban im shuwa u to FL Studio. FL Studio ruh hangne don. Hangne FL Studio Mobile. Hangne ruh don, hangne phi lah ban download free mo. To ngan pyni artat kumno ban download app mo, to ngan pyni. Te ka duna ka net jong nga. To app suki. Ngin khyndiat hangto mo, khyndiat hangto. Te ka la ai hangto free download. Ngin ai free download. App suki kan sa wan. To ka la wan mo. To ka la wan. Te phi te la khyndiat te to ka la pyni phi. Kumto phi lah download mo, kane ka suki bha ban download kein, ka suki bha ban download na une ne, te kam lei lei re. Te to tang kumto paralok. Te ngin sa ïakynduh next video na kawei pat ka jinghikai. Nga sa peit kaei ba ngan sa ïoh ban hikai. Tang kine paralok, khublei shibun. Share lang ïa kane video sha kiwei, kiwei ruh kin ïoh jinghikai mo. Share lang ïa ki bad khamtam ïa kito kiba donkam ha ïa kine ki apps mo, ki nongrwai, ki nongtem, ki nongpud, ki donkam ha ïa kine ki apps ba kin ïoh download ïa u FL Studio mo lane khamtam ïa kito ki apps phi ruh kiba, kito kiba ïa shna YouTube channel ruh ki donkam ban download ïa kine ki apps. Namar shibun ki don jingdonkam na une u apps ba phin download. Ki dictionary ei kumto kiba donkam ban siew em, phi lah ban siew na une mo. Te kito kiba lah rem rem lah rem lah ban siew. Te kiba kham shongtat to lah ban siew. Te tang kine paralok, ngin sa ïakynduh next video.